ïa ka jingpynkyntang bad kumjuh ka jingregister ïa ka jingkyntiew kurim kaba jingkhublei ïa kine ki arngut ki khun samla. Bad ha shuwa ngin ïohsngew ïa ka jingïasyllok na ka ktien jong U Blei. Ngin duwai ïa ka por. Ko Pa, kum u shakri barit jong me nga dem ban kyrpad to isynei ïa kaba me men kren, A Blei, ïa jong nga u shakri barit ha kane ka por ban ïoh ban ïasyllok, A Blei, na ka ktien jong me. Na ka bynta kine ki arngut, na ka bynta ki kmie ki kpa kiba ïeit, na ka bynta kiba ha ïing kiba shem baroh kiba don ha ka ïing kaba kyntang jong me. Shim ka burom sha lade, A Blei, bad to kren ba jemnud Jisu. Ma me long U Blei hi, ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai. Amen. Ka ktien jong U Blei kaba nga shu kwah ban ïasyllok lyngkot eh ka dei na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 27. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka la jia ruh katba u dang kren ïa kine kiei kiei, ba kawei ka briew na uta u paidbah ka la pyrta bad ka la ong, suk kata ka kpoh kaba la pun ïa me bad kita ki jymbuin kiba me la buin. Hynrei u te u la ong, kham suk shisha kita kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei bad kiba sumar ïa ka. Ki para bangeit kiba ïeit, khamtam eh ki kmie kiba ïeit jong kine ki arngut ki khun samla, kiba ha ïing kiba shem, ki hynmen ki para. Kane ka bynta ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa kawei ka longkmie kaba don ha ka por kaba U Jisu u ïalap. Bad katba U Jisu u dang ïalap, kane ka longkmie ka mynsiem jong ka kam lah shah shuh. Bad namar ba ki kyntien jong U Jisu ki long kiba dap da ka bor, ka ïeng kane ka shakri kaba ïeit jong U Blei. Ka ïeng, ka ktien jong U Blei kam shym don kano kano ka jingïathuh kaei kaba la jia ïa ka ïing ka sem ka jong ka, lane kaei kaba jia ha ka jingim jong ka. Hynrei ka ktien jong U Blei te ka ïathuh ba kane ka briew ka ïeng jot. Bad ka ong ïa kine ki kyntien khlem jinglehraiñ ha khmat u paidbah, suk kata ka kpoh kaba la pun ïa me bad kita ki jymbuin kiba me la buin. Lada ngi shu shim ki longkmie kiba ïeit ïa kine ki kyntien, ngi sngewthuh shai ba kane ka longkmie ka don la ka jong ka jingïashem ha ka jingim. Hynrei haba ka ïohi ïa U Jisu, ka ong, suk kata ka kpoh kaba la pun ïa me bad kita ki jymbuin kiba me la buin. Kum ki longkmie kiba ïeit kiba don ha kane ka janmiet ha ka ïing kaba kyntang jong U Trai, ainguh ïa U Blei ba lada ma phi baroh arngut phin peit sha kine ki arngut ki khun samla kiba ïeit ruh, nga ngeit kata ka kynroi, ka kyrsoi, nga mut ban ong, ha ka mynsiem jong phi ban ong, suk kata ka kpoh kaba la pun ïa kine ki arngut. Ïa i Miss Judisha Kharbani bad i Master Shanning Nongsiej. Suk kata ka kpoh kaba la pun ïa ki bad kita ki jymbuin kiba ki la buin. Para mynsiem kiba kordor, kata ka dei ka kyntien kaba mih na ka kmie, na ka mynsiem jong ka kmie kaba ïohi ïa U Jisu. Ka kyntien jong ka kmie kaba nga lah ban ong ha kane ka janmiet kaba mih na ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa U Blei. Para mynsiem kiba kordor, kine ki arngut ki khun samla ki la kylla long shisha ka jingshai na ka bynta ïa la ka jong ka ïing. Nga ju sngew ïeit ba U Jisu u ong, phi long ka jingshai ka pyrthei, bad u kren shaphang u dieng pynïeng sharak uba pynshai nyngkong ïa kiba hapoh jong ka ïing. Kine ki arngut ki khun samla kiba ïeit ki la leh ïa kata. Ki la pynshai ïa la ka jong ka ïing, ki la pynshai ïa la ka jong ki para. Bad kin mih nangne na ka ïing kaba kyntang jong U Trai ha kane ka janmiet ban pynshai sha kiwei pat ki khun samla kiba ïeit ha ka balang, ha ka shnong kaba ïeit jong ngi, ba kane keiñ ka dei ka lynti kaba ngin pyndon burom ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ki para samla kiba ïeit, ki mei ki kpa kiba ïeit ki jong nga ha U Trai, ki nongsharai, ka ktien jong U Blei nga sngew ïeit haba U Jisu u ïohsngew ïa ki kyntien jong kane ka briew. U Jisu um shym pynrem ïa ka. Hynrei U Jisu u ong ha ka. Hynrei u te u la ong kham suk shisha. Kita kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad kiba sumar ïa ka. U Jisu um shym pynrem ki para bangeit ba ïeit ïa ka, hynrei U Jisu u ong nga don kaba kham bha, kaba kham suk shuh shuh, ka jingsuk kaba shisha ban ai ïa pha. Bad kata ka long kane, ong U Jisu, kham suk shisha kita kiba ïohsngew ïa ka ktien U Blei bad kiba sumar ïa ka. Kine ki arngut ki khun samla, Master Sharning Nongsiej bad i Miss Junisha Kharbani, ki pynshisha para bangeit ba ïeit ïa ngi ha kane ka janmiet ba ki te baroh arngut, la ha ka jinglah kaba rit ka jong ki, la ha ka jinglong kaba tlot ka jong ki, hynrei ki te baroh arngut ki la ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Ong U Jisu kham suk shisha kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Kine te ki la ïohsngew. Sharning ha la ka jong ka ïing ka sem i la ïohsngew. I Miss Junisha ha la ka jong ka ïing ka sem ki la ïohsngew. Bad ki la sumar. Ki la sumar ïa ka ktien jong U Blei. Proverb ka pynkynmaw ïa ngi ïa kito ki bynta. Ha kaba u Solomon, shakri jong U Blei, u ong, ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me bad pat lyndet ïa ka hukum ka kmie jong me, naba kin sa long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong me. Kine arngut ko ki long kmie kiba ïeit, ki long kpa kiba ïeit, kiba ha ïing kiba sngap, kiba don ha ka ïing jong U Trai. Kine arngut ha kane ka janmiet ki pynshisha ïa nga bad ïa phi ïa ka ktien jong U Blei, ba ki la sngap ïa ka jinghikai u kpa bad kim shym lyndet ïa ka hukum ka kmie. Bad dei namar kata ïoh kein ïa kane ka pansngiat ka burom ha ka khlieh jong ki ha kane ka janmiet. Lada ka dei ïa ngi ki khun samla kiba ïeit, kiba don ka jingïadei, shynrang bad kynthei kiba don ka jingïadei bad kine ki arngut, lada ka dei ïa phi ruh ba phi kot sha kane ka burom, kohnguh, sngap ïa ka jinghikai u kpa bad pat lyndet ïa ka hukum ka kmie, namar phi ruh phin sa poi ha burom ha kaba ka sngi. Blei u kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok kaba nyngkong. Blei u wan ta ka burom jong ka. Amen. Ko Pa, katno katno sien ba nga wan ban dem ha khmat jong me, nga dem da ka jingsngewnguh namar ba me ai ha ngi ka ktien jong me. Kyrkhu ïa ki ktien kiba mih noh na ka shyntur u shakri jong me. Ïa long ka jingai mynsiem ïa u shakri jong me u Sharning Nongsiej bad i Junisha Kharbani. Ïa long ka jingai mynsiem ïa ki ba kin nang ïaid shaphang ha ka jinglong kaba riewblei. Kin thung ïa ka tynrai ka jinglong riewblei naduh ba sdang ha ki seng jong ka jinglong ïa. Bad ai, A Trai Kynrad, ïa ka ktien ka jong me ruh kan long ka jingkyrkhu ïa ki kpa kiba ïeit. Khamtam ïa ki kmie baroh arngut ki khun samla. Ïa kaba me la shim noh te, O Blei, ïa ki kpa kiba ïeit jong ki. Te Trai kyrkhu, pyndap ïa ki kmie kiba ïeit jong ki da ka jingkmen. Pyndap ïa iwei pa iwei ba ha ïing ha sem da ka jingkmen kaba ka mynsiem. Shim ka burom sha ki. Te U Jisu nga duwai. Amen. Ha kane ka por nga sngewbha ban kyrpad. Kane ka por lada ki kmie ki don, ngi sngewbha ban ïa mei ki baroh. Sngewbha ban ai. Sngewbha. Pat tong ki balang, kane ka por, wei ta, sngewbha. Kyrkhu, to, U Blei un sa kyrkhu. Ka balang Blei, hangtei ha Mawhiang, bad ka balang ka jong ngi hangne ha Nongdong, ba ngin nang lah ban seng ïa ki khun samla ban pynman burom ïa U Blei. Ngi ïoh ban pynwai noh ïa kane ka jingïaseng, ngi rwai lang ïa ka jingrwai ba 451. Bad nga kyrpad ïa i Pastor ba ïadon lang ryngkat bad ngi, Pastor K. Patshandi, i sngewbha ban buh jingduwai kyrpang na ka bynta ki arngut ki khun samla, bad kumjuh ruh ban ai ka jingkyrkhu bad pynwai. Ba khlaw ba da jingisynei, peit kine arngut mynta. Ïa ka ïut tang kut ki la ïajem. Wan wan, peit ban pynsem ïa ka. Ha bteng ba kylla tu kyrshan. Ba kane ka jutang kane. Ai bor ruh ïa ki katba dang im ban burom ban sheptieng ïa me. Tei ba kylla to kyrshan. Ba kane ka jutang kane. Ai bor ruh ïa ki katba dang im ban burom ban sheptieng ïa me. Ngi ainguh ïa me A Trai Jisu ba ïeit, ba me ïoh ban don ryngkat lem bad ngi ha kane ka jingïaseng kyntiew kurim kaba don burom na ka bynta kine ki arngut ki khun samla, i Bah Sharning Nongsiej bad i Kong Junisha Kharbani, ha kane ka sngi kaba mynta, kane ka 18 tarik jong u bnai ba nyngkong jong u snem 2023. Ngi ainguh ïa me Trai ïa ka jingïalam bad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, lyngba ka jingrwai, lyngba ka jingduwai, lyngba ka ktien ka jong me, bad kyrpang ruh Trai, lyngba u shakri jong me Pastor ba ïa wan pynkyntang ïa kane ka longïing kaba thymmai jong kine ki arngut ki khun samla. Bad Trai nga duwai na ka bynta i Bah Sharning Nongsiej bad i Kong Junisha Kharbani, ïa kane ka ïing kaba ki ïoh ban tei mynta ka sngi bad ïoh ban pynkyntang sha me. Nga duwai kaba me men ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong ki. Ba men ai ruh ïa ki ki khun kynthei ki khun shynrang. Men kyrkhu ruh ïa ki ha ka spah ha ka phew, ha ka jingkoit ha ka jingkhiah, bad ïa ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ki. Kyrkhu ruh Trai na ka bynta ki kmie ki kpa jong ki, baroh ar ki longïing. Kyrkhu ruh ïa kine ki ar ki balang, ka balang ka jong U Blei napoh Mawhiang bad kumjuh ka balang Presbyterian nangtei napoh Nongdong. Nga duwai ruh kumjuh Trai men ïoh ban kyrkhu ïa ki bahaïing basem, ki paralok ki parajor baroh kiba ïoh ban ïawan lang ban ïasakhi lang na ka bynta ka jingjop jong kine ki arngut ki khun samla. Bad Trai hashwa ba ïoh ban mih noh na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist, uba long Trai bad u Nongpynim ba ïeit ka jong ngi, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa kaba naduh bymjukut shaduh bymjukut, lem bad ka jingïasyllok, ka jingpyntngen bad ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai kine kiba long lai uwei Blei kin ïoh ban don ryngkat lem bad kine ki arngut ki khun samla. Kin ïoh ban don ryngkat ruh bad ki riewngeit ki riewkhuid kiba don ruh ïa kane ka juk ka thong ban pyndon burom ïa me ha ka jingim samla, kiba don kylleng sawdong ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut. Amen. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. Bapa, nga jan ban ainguh Trai ba ïeit ïa me. Ki shakri kiba rit ki jong me, A Blei, para bangeit kiba ïeit baroh, ba ha ïing kiba sem, ki paralok ki parajor. La don kumne ha ka ïing jong ka nongleit khlieh, Bapa. Jingshisha khatbani, A Blei. Trai ba ïeit, nga duwai u isynei ïa kaba men kyntang, A Trai Kynrad, ïa kane ka jingkhawai shongkurim kaba ka ïing ka jong ka shakri ka jong me ka buh ha khmat para mynsiem kiba kordor baroh. Katkum ka dak jong ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa me, Bapa, ki buh ha khmat ïa une u cake, Trai ba ïeit jong nga, uba long ka dak kaba shabar jong ka jingsngewnguh bad ka jingainguh jong ki ïa me. Trai, kine ki arngut kiba la long kawei ha kane ka sngi. Shaneng, A Blei, lem bad Junisha, kin ïoh ban ot ïa u kum ka dak jong ka jingplie, ka jingkhawai, Bapa. Isynei ïa kaba men kyrkhu ïa ki, ïa ka longïing longsem jong ki sa shisien, ngi duwai. A Trai ba ïeit, isynei men kyrkhu ïa kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor, ba ïoh ban wan ban ïaleh kmen lang bad kane ka ïing ha kane ka por. Shim ka burom sha lade, ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Kin sngewbha ban don hajan. Shi para trai bad Kong Junisha Kharbani kin sngewbha ban don hajan. Na ka bynta ban ïoh ruh ban ïa sa ïashon dur. Shi para trai Kong Junisha. Nangta ki kmie nah kmie san jong i Kong Junisha. Kmie kha jong i Junisha. Apa bahajam mo, apa bahajam? Hadien jong ki kmie, na kmie san kum kine sha. Sa ki para jong kum kine sha. Para trai jong kum kine sha mo. Hadien jong ki kmie kin sa leit sa ki para trai jong kum kine sha. Hadien ki para trai kum kine sha kin sa leit sa ki kmie kha, ki khun kmie kha. Kmie, kmie. Naduh tu ma wan sngewbha. Kan leit sa ki ba ha ïing jong u shynrang. Ka kmie, kñi, ki shi para trai, kin sa leit iwei hadien iwei mo. Samborlang Nongsiej, Banteilang. To ka kmie, ka kmie kan leit Samborlang. Kmie bad ki khun. Nangta hadien jong ka kmie bad ki khun, kin sa leit sa ki khun kmie kha bad ka kmie kha. Wei. Sini mo, bro. Wei, ar, lai. Terus run. Shi para trai bad shynrang. Nyam lake. Nangta hadien ki kmie. Kmie kha kong bok to. Dulu. Eh, kan.